step kabasuk kabakman ya pilang baro ngapriang snubha ya pi baro ki biju apet baju ngap ya kan kubor lengba ka Good News TV ngapriang snubha ya pi iwei haka kerteng kabatiang tam ka kerteng ke jong tra jongi uji sukres menta tungin ya pet ba ya phailang bat nga syaka kitab ujurmaya kalnong kabakhat nyau kadkhot kabapra ki kentien ki ba ong kumne naba ulong kum uding balathung hajan ki bat ubapur yala kithit hajan kawa bat ba om shepting habawan ka jingshit nre kasla jong u kan long jerngam bat hakasnem barang rengkhyang om khuslai lumne om pep ban seiso parlok ba it nakini ke dikhot ngakwa ban lam ya ki jingmut jongi sakawai kaphang bat kata kalong ngidon ne em harut kawa kajing im ngidon ne em harut kawa kajing im ki parlok be itling ba kanika khot kabangishim kum katenrai jong kajing yeslok hakani step kaya thu yangi yakipor ba ujirmaya hi uim kari isel kadeka jaj benriu hakaba ublei ulajit kerpang yaki nadu kapor jong Abraham kadeiru kari kabak tip ya ublei bat kabajuyai mane ya ublei hendrei laong bahakane kapor jong urum jermaya kalong kapor kabashirkai hadu kata-kata kijaj benriu hakari Israel kilas dang ban lendet bat kentaj ya ublei nakajing im kajongki ublei ubalaju yalam yaki bat ubalaju kerku yaki hendrei kini kilak kentaj bat pelet yalade met bat mensium sha kiblei thau bat kiblei khla kibak kikhot kiblei ashira ha kabaki latei ya kiduan ki jongki ha ban mane ya kajing mane jongki kane kalapen snusi thang ya ublei ha kajing im jongki na kajing le ka jongki kalapen snusi ya ublei namar bakalalong persya ya ka kaba ublei ulaong haki min yo ya ki wei kiblei nalor jonga Deuteronomy kalnong kabasan kadkhot kabanyo hakapor kabakum kane kapor kaba une ujermaya ulayathu lupa persya yaka kabakine ki la lendet no na ublei ulak ranjur yaki ban phai pat sha ublei bat ban kenmau yaka kaba ublei ulak kerku bat lathe hakajing im kajongki ki parlok ba ujermaya hangne ban pensnguthu ban ai ya kajing hika ya ki khun Israel ki breu ki balalendet no ya ublei uwan ra da kanuksa uding balathung harut ki uding balathung harut ki kajing wan ra kajong saphang une uding kam shemut ya uno uding hendrei kathau ya kajing long kabakenja mensim ujermaya haba Ukraine saphang une uding kamut ya uta ubreu ubadon kajing shania haublei ubadon kajing im kabalong hajan bat ublei kum uding ubadon harut ki ubajuyai san ubajuyai plung ubajuyai seiso bat ubajuyo ban kijit ya hakanu kapor jenjar bar kapor rengkyang uyo ban kijit ya ka kumtaru ujermaya ban pensnguthu iki khun Israel baki dei ban long kum une uding habakidon hajan jong ublei kiyo ban yo ya kajing im kajing sup kajing kemen ha kajing im kajongki wat habakidon ha kajing kijing jenjar ki eryong ki wan ha kajing im kajongki rei habakidon ha kajing don ringkat kebat ublei kamensim kajongki kandap da kajing kemen na kamensim kajing kemen waki kidon kapenong yaki ban yo ban yai kawe ya kijing kemen kajongki bat kenyai kawe ya kajing skutenat kajongki ban yai ro ya ublei ki parlok ba ngi im hakini kisngi hakaba ngiyoi haka imlang salang kijing sniu ki babun jaj ki briu ha ki babun kilaklet bat lendet no na ublei kimi kijing snusi kijing yakaja bat kijngai na ublei haka jing im kum ki bangai bunsin ki klet no ban ai kajing mane ya ublei
naba bunsin ka jing mane jongki kalong no ya ki e jong kane ka perthei kibala banlong kaspa kapau kanam kaburom ka jing snobha perthei bat kumtar terter kum kibangai ngin keli bat yet bhayal de hangno ngidon menta ngi ngisan hajan ki ublei ne ngidang don jingai naki phai salade ki parlok wi bat wat bat pentikna yalade hangno ngadon ki khun Israel namar ka jinglong bom ko ngu jongki kilayo mat ya ka jing bishar ha ka jing jongki bat ya kari hi barok kawai lasa ban sencar ha kari Babylon ki parlok bait kane kalong ru kumju yangi habangim don bat jengai nak telong kajong ublei kajing jot bat kajing ma ka ap lupa ya kajing kajongi kum ki bangai uding balathung harut ki uyai kjet ban yo wat hakapor rengkyang ki paralok bait ngiru kum ki bangai ha kajing jongi kanyai don kajing suk jing keman ken habangi don hajan jong ublei ki ki jong ublei ki yai tu bat ki yai terwa hadu menta parlok bait to ai te bangi ngin long ken ki bahajan bat ublei khnang ba kajing kajongi kan don hapdeng kajing suk jing keman wat hapdeng kijing ma bat kijing rengkyang ki bayai ap ki bayai tap ya kajing jongi ngin yap stai no ken rei ngin yai seso bat ngin yai man bha ha kajing kajongi bat ha kajing nget kajongi ublei unda yo ban kerku ya kajing jongi iwei pi iwei ublei unda yo ban yalam yangi nak benta ka burom kajong amen ini doai ablei berpa jong paneng ni dua aingu ya me ya kajing don kat ka jong me ya kajing kajongi tarhadu kani ka por ba kani klepman ka kubor jong me mila ai peng jongi ya ka ba me mila ai ka ba kumno ngin long ki bahajan akmat jong me ya rap yangi iwei pe iwei ya ka ngin long hajan akmat jong me abi ki baro kindalong ta kajing yalam ka jong mesim khoi ngi ki breu ngilong ayu ablei lada me ablei mumlong hasanda jongi shimti ba menyalam hi kasngi hi bro kawai ha kajing ka jongi oi lingba kijing janjar ki bang ha ngi hab banya yalam mame ablei shimti kajing duai shakri bapap na ba karteng chu sing duai amen